Ha ka jingïaknieh kyrdan ba lai hapdeng ka Canada pyrshah ïa ka Uruguay ha Copa America, ka Uruguay ka la ïoh ïa ka jingjop ha kyrdan ba lai. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha namar ka Uruguay kaba la pynkhih jar nyngkong kata ha ka minit kaba 8 da u Bentancur. Bad ka Canada ruh ka la pynpynshai noh ïa ka shi gol kata ha ka minit kaba 22 da u Kone. Haba wan ban bteng ïa ka klamit, ka Canada ka la tam ha khmat kata ha ka minit kaba 80 kaba la ban thep da u David. Hynrei ka Uruguay ka la pynphai noh ïa kane ka gol shuwa ban kut kata da u Suarez kata ha ka minit kaba 90 plus 2. Bad ka jingïalehkai ha madan ka la poi noh tang ka jingïakhaid. Bad ka jingïalehkai ka la poi sha ka penalty, kata ka Canada ka la pynrung tang lai ngut. Hynrei ka Uruguay ka la pynrung saw ngut. Bad ka Uruguay ka la ïoh ïa ka kyrdan kaba lai.